Ilim haka jingdum hakisni barim. Minba o badlawan gospel jing pen im. Henry lawan jing perta kakubor bapa. Kat nongik men layolai na jingdum senya. Jing it bless. O jing it kabajana. Bajanay bom laban o. Bom la om, bom la batay. Jingshai gospel. Ka Jingshai ka bashisha. Bashisha jing im jongi. O hangi lapen kela. Jingshai jong ka gospel kalawan hangi. Jingdum kala herno. Jingshai ngiyo i. Deida jingwan ka gospel. Ben kela tumay. Ha jing tem rao ka jingdum. Lawan ka Jingshai. Jing it bless. O jing it ka bajana. Bajanay bom laban o. Bom la om, bom la batay. Jingshai gospel. Ka Jingshai ka bashisha. Bashisha jing im jongi. O hangi lapen kela. Jing it blay bajanay upen pau shinna. Yangi u kun ben riu u it e kata. Om dan jing it banu jor ka jing it u blay. Shwa ba jing jor kan salap yo diang jing ai e.